Chicken hon ki hati ki lapin julori ki ka artale ki yang hakala para ha Southwest Khasi Hills ka bahag po Kalanikar subdivision. Katkum ka jingi tu jim ki nong song chakani ki shnong kini ki kin hon jim ki hati ki lalai ban yar chakani ki shnong hak por ku ba arbiche mistab bat ki lapin julor na phangi ki jintung jintam badi ki yang brio. Laya tu wala kini ki hati ki lapin julori ki bun ki yang hendrai amshim nadan kanu kanu ka jingja ka basmusi bat ki brio ki bishang hakani ka yang ki la phetri 4 5 6 7 8 7 8 हो गया 7 8 हो गया 4 5 6 7 7 हो गया 2 2 4 2 6 7 सीधा दिखाई दे रहा है मेरे खुले में 3 है तीन बरस ya wan lang rengkat benak yang ki di departemen mo ni don hang ni i video jo Kalanikar civil SDO jo ka Kalanikar napa SDPO ki forest ki wildlife ki ba nyirai wanang berjugo ya kani kecing jia kade hakasemit jong kani kasniu blai kiwan ki hati khalau te kisuan baik ben penjot ya kini ki yeng kisem kumba filai dalo jong khmat ba hangni kila penpra ya ki yeng kisem kila ratlut ya ki bro ki tiar kitar te sidon bok ba na kaliang ki nong song hangni kim don ki ba mansau lene kono ka jingja ka ba kongsi te kidon hado hangni kidon arpau lai na arpsau peli kinong yeng te khat arteli kumba filai dalo jong khmat ki bala do la long no don isu la pralut kidon par kano kan itli ki long yeng ki pasu jot malu malah te nak yang gajong ngahi rengkat bat yang ki departemen abangi la esngong do to sngi la pentep urbut sya ki yang ki bor badai pek hampam ya ka wildlife te nak yang gajong kiru namar kalong ka ba jingai ben poi buat hagani ka nom te kilawan te ngangit ba nak yang gajong kiru kinle ya ka benokam te habar ya dai bat ki yang kisam te yang ni don ber video don civil SDO bat nak yang gajong kiru kin sa ya ka report sya ka government namar kane kalong filai la ka jingjot ba ya menta kamot lajot lut don isu te ngangit ba napo ka disaster management napo ki revenue kin pelai keloi thai ban yarap ya kini ka snong ya kin kilong yeng benda kalian ka jongaru hadin hang tu hing ba ngala ya sngon war ki brio ki la phetlut ki la sa si jaka tim don shu jaka sa don chan don nep don marbam don mardi shu na liang do office video la poi ya ki marbam la do la na kalian ka jong iru la yarap but hi na kalian ka sarkar bet na kalian ka jongaru ngala yarap hi hang tu kisni masenja bet hakni ka sniru nga la i ba ka ye ka sem don shu te nak kalian jongaru ngala i ya sisa ya kata jing don kam kompini pol kalau ngobrol kam ko pergi te nak kalian jongaru ngala ra hi ki jin kam kom kitir par kau ki jingirap ka ba sipor bangingit ba ngala khambun ta benyo biang ki yeng kisem ki ba jingirap nak kalian ka departemen kin sale